Ka District Ri Bhoi ka dei kawei na ki aspirational district ha ka ri India jong ngi, bad kane ka dei lyngba ka jingtrei shitom jong ki ophis sorkar bapher bapher kiba don ha kane ka district, ban wanrah ïa ka nam ka burom, ha ryngkat ruh ka jingïasnoh kti lang jong ki paidbah nongshong shnong ka district hi baroh kawei. Kane ka mynsiem trei shitom mynta ka la suh thied bha ha kane ka district. Ïa kane la sakhi ïa bun ki kam ki jam kiba la nang kiew na kawei ka por sha kawei pat, bad kaba kham sngewtynnat ka long ba wat ha ki shnong kiba kham kyndong ruh, ki khun samla ki la sngewthuh bha ïa ka jingkordor jong ka seng kam seng jam hi da lade, lane ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Ha kane ka kynti kaba mynta, na ka liang jong u Ri Bhoi News, ngi wanlam sha phi ïa katto katne shaphang ka jingim jong uwei u samla uba la pyrshang ban ïeng ha la ki jong ki kjat, da kaba u la leh ïa ka integrated livestock farming, da kaba u ri sniang, ri dohkha, ri syiar, ri paro bad ri han. Kum u samla, haba nga pyrshang ïa kane ka kam ka long ba haba nga leh ïa kane ka, kumba nga ai kyrteng ïa kane ka jaka ri ki jong nga kata ka livestock integrated farming. Kum u samla nga shem ba ki don lai tylli kita ki jingmyntoi ha ka jingim ki jong nga. Ka long ba lyngba kane ka jingri ki jong nga ïa kine ki sniang, ïa kine ki dohkha, ïa ki han, ïa kine ki syiar bad ïa kine ki paro, ka long ba ki ai ha kata ka jingmyntoi. Ka long kaba, ka jingmyntoi hi kaba nyngkong ka long ba ka pisa. Lyngba ka jingri ka jong ngi ngi lah ban die, ngi lah ban die ïa kine ki khun sniang, ïa kine ki dohkha, ïa kine ki syiar, kine ngi ïoh ïa ki pisa. Bad sa kawei ruh ka long ba lyngba kane ka jingri ka long ba ki ai ïa kata ka jingmyntoi khamtam ha ïing, ha ïing ha sem ka jong ngi ban bam ïa kine ki doh, ban ïoh ïa ki pylleng, ban ïoh ïa ki jingdonkam ha ïing. Namar ba ha ka jaka ba ngin thied na shabar ngi la lait ban thied namar ngi la ïoh hi na ka jaka kaba ngi ri. Bad sa kawei pat ka long kaba nga shem kum u samla ka long ba, nga shem ka long ba ka ai ïa ka jingkoit jingkhiah. Namar ba lehse haba ngi la leh ïa kane ka kam ka long ba kata ka mynsiem lane kata ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi kan ym long shuh ka, kan ym rung shuh kata ka negative. Hynrei ngi la plan lane ban leh beit ïa ka kam kumno ban pyndep lane kumno ban leh ban wad ïa kaei kaei ba thymmai bad kumno ban ïoh ïa kata ka jingmyntoi. Hi tang kata hi na ka liang ka jong nga kum u samla. Une u samla u dei u Albert Roni Ramde, uba shong uba sah ha ka shnong Liarkhla, kaba don ha Raid Ïapngar, Khyrim Syiemship, ha Ri Bhoi District. Nalor ka kam ri jingri, une u samla u long ruh uba ïeit ïa ka mariang, bad uba ju sngewkhia bha ïa ka jingjulor jong ka mei mariang lyngba ka jingthang khlaw pathar. Kum u samla uba ïeit ïa ka mariang, u la pynkhreh ruh ïa ki symbai ding ban sam paidbah ha ka sngi World Environment Day, kaba long kum shi bynta ban pynjyrngam pat ïa ka mariang. Ha kajuh ka por, u la kyntu ïa baroh ba wat la ka jingpyrkhing ïa ka lockdown namar ka khlam COVID-19, ki paidbah ki dei ban bud ryntih ïa ka jingbthah jong ka sorkar, hynrei kin rakhe ïa ka sngi pynneh mariang ha la ki jong ki kper lane ha la ki jong ki phyllaw ïing. Kum u samla, nga ïohi ka long ba katba dang mih ki sngi ki por, ngi ïohi ba ka jing, ngi ïohi da la ki jong ki khmat bad ngi ïohsngew da la ki jong ki shkor haba ïadei bad ka mariang. Ha kaba ngi ïohi ba ka mariang katba dang mih ki sngi ki por, te ngi ïohi ba kata ka jingkylla. Te kum u samla nga don kata ka jingsngew ktah bad ka jingsngewkhia haba ïadei bad ka mariang. Te kum u samla nga don ïa kine ki tynrai dieng, tynrai dieng kumba 250 tynrai. Bad ka thong hi ka jong nga ka long ban sam ïa kine ki tynrai dieng sha ki para samla bad sha ki nongshong shnong na ka bynta ban ïashim bynta ha kane ka Environment Day kaban sa long ha ka 5 tarik June. Ka jingkwah hi ka jong nga ka long ba ïa ki tyllong umdih, ïa ki tyllong umdih ban, ïa kine ki tyllong umdih lane kita ki umpohliew ban thung ïa kine ki dieng ka long shi bynta ban pynneh pynsah lane ban ïada ïa kine ki tyllong umdih. Namar ngi ïohi ba katba dang mih ki sngi ki por ngi ïohi ba ki tyllong umdih ki dang rngat, ki dang tyrkhong bad ka la dei ïa ngi kum ki samla ban leh ei ei na ka bynta ka lawei. Lyngba kane ka por ka long ba na ka liang ka jong nga kum u samla nga sngew ban kyntu sha baroh ki nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep ba ka por ka la dei ïa ngi ba ngin leh ei ei na ka bynta ka mariang. Namar ngi ïohi ba katba dang mih ki sngi ki por ngi ïohi ba ka jingtyrkhong, ka jingbymdon ki nongpait ki nongkhmih ïa kane ka mariang. Te ka la dei ïa ngi kum ki samla lane kum ki jaitbynriew ka jong ngi ba ngin leh noh, ba ngin don ïa kata ka mynsiem ban ïada lane ban sumar ïa ka mariang. Ngi donkam eh ban trei ban ktah, ban rep ban riang bad ha kajuh ka por ban pynneh pynsah ruh ka long kaba donkam. na ka liang ka jong nga kum u samla nga sngew ban kyntu biang sa shisien ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep, naduh ki nongsynshar shnong, naduh ki nongsynshar raid, nongsynshar hima, ba to ngin ïa shim bynta ha kane ka World Environment Day kaban sa long ha ka 5 tarik u Jun. Namar ba ngi la ïohi ba ka la donkam ïa ngi ba ngin leh ei ei ïa ka mariang. Namar ka mariang katba dang mih ki sngi ngi ïohi ba ka dang tyrkhong, ka dang tyrkhong, bad ka la donkam ïa ngi ban leh ei ei lane ban thung bad ban sumar ïa kine ki dieng. Bad ha kajuh ka por ba ngi tip bad ngi ïohsngew ba ka don ka jingpyrkhing na ka government, te na ka liang ka jong ngi, na ka liang ka jong nga kum u samla nga sngew ban kyntu biang ïa phi sa shisien ba to ngin ïa rakhe ïa kane ka World Environment Day, lada ha kino kino ki bynta, la ha ki kper lane ha ki ïing ki jong ngi, ba ngin thung ïa kine ki dieng ha ki kper lane ha ki tyllong umdih, la ha kino kino ki jaka, da kaba ngin kohnguh ruh ïa ka jingpyntha jong ka government lane ban ïa jngai iwei na iwei, ban ïa jngai iwei na iwei.